para banget be hai kan ke por ke ba Mynta ka khobor ba mun sim jong try upun yo ba mun sim ba khoi mun sim jong Blei ai ye ka bangan yo ban pen sngau ha pedeng jong pi ye ka bangan yo ban ya thu ye pi ye ka bangan yo ban ong ha pedeng jong pi ka bangan yo ban samru jong de ka por ha pedeng jong pi ki ba trong bat ki ba sliang bat ki ba tngan u Blei i ye pi ki ba i ye ka ktien ka jong try ki ba sngau bang ki ba sngau tiang ye ka ktien ka jong Blei blend ka khoi pi mun sim ba khoi jong try un pen slap ye pi ha ka por naka jaka ka ba pidon haka jaka pi snap ini ka khobor ka jong try mun sim jong Blei un don haka jngem jong pi haka ka por ka ba Mynta ba mun sim jong try un pen slap ye pi un pen shake board pi un crescendo board pi u Blei un ya rap naka jaka ka pidon u Blei un kena naka ketika ba krabor dak sangti ba bas bon ka jong ban ya rap ye ka jngem ka jong pi ko ki ba it ke jong try ko ki ba suspa ke jong Blei ko kita ki kon ke jong Blei pe ye la dia ka jaka ga pidon haka jing pen slack ka jong mun sim ko pidon ka jing try ka jong mun sim ko pidon haka ka jing try ka jong Blei pidon ka jing rap jong Blei pidon ka leng hok ti ka jong try pidon kita bunyang ka jong Blei pidon ka jing da ka jong Blei pidon ka jing kedup ka jong Blei pidon ka jing suman ka jong try naka jaka ka pidon haka ka por Mynta pi snap ka khobor pidon haka kti ka jong try hallelujah ya ra itrai haka ka por sasin nga ong fi naka jaka ka pidon pi snap ka khobor pidon hakata ka jingdon rengkat ka jong try ka khobor mun sim try ai bangan pensiao bangan yatho bangan sam na pedeng jong pi nga ong ye pi kum ne ko ki ba it ke jong try ya ka ai ba ka ktin ke jong Blei kala dap ya thuhlupa ya ka ba ai ka ktin ke jong Blei kala kren lupa ya ka ai ba ka ktin ke jong Blei ka kren ka ya thuhlupa ya kine baro nyem de ban sngau lengo nyem de ban sngau pala la pendap lot ye kini hallelujah pi mat halade pi syam halade pi kendu halade shisha ko ki be it ke jong try le pendap e ga jingthoh ya ka ai ke bau jisu kuran ya ka ai ke bau Blei kuran ya ka ai bau kunrat jingi kuran une usaim be it jangan jumpi u try jangan jumpi u ya thuhlupa u kren lupa u la ong yang au la ong ya pi lemba ka ktin ka jengo u try jingi ku ong haki snake ba khatdo haki por ba khatdo haki ya ba khatdo kan long kum ki sni jong nawa ki breu ki bang bat ki muja bat ki le kemen haka di haba ka bam snyoba haki ai ki jong kan ke pertai bat ki jing ijli ki jong ka uba ruspa udang ruspa uba duk udang duk uba tei udang tei ipan syangkurim nang ipan syangkurim henry wat hadu nawa urung haga taga yingling ro kim sunyao kim patiao henry lawan ka sao ba pen sao lagi bat la penjat la renglot baru lagi syaka jiap kaba ngau syarkai kaba isyarkai kalong ba ki babe bat kata jing babe kalong kamdan jing mentoi shu ya ka ai ka bangi ikini ki sni ya ka ai ka bangi mentangi idaladi ngiyo idaladi hakini ki sni hakini ki ya ki ba Mynta ba ki breu ki sngo bang ki sngo tiang ki lekamen haki ai ki jing sngo ba jong ka perthoi ki di sngo ba ki bam sngo ba ki kalai ki thotim ki jing juli ka perthoi kim shapting shu yo Blei kim su nyau shu yo Blei kim perkhat ya kata juan ba arsin ka jo Blei kim su nyau kim patiau ki lebam su nyau ka juan ba arsin bat ya kata si bo try in one ban rong ban shau no ya ki jong nga ong ya pi ha ka por ba Mynta la pendap bat la pendap ya ka bo try jing la keren ya ka bo Blei jing la keren ya ka ba jisu la keren la pendap ye kene nga ong pi wat snyo lingo wat snyo pla pi i daladi bat pi sham daladi pi ma daladi la pendap ye kene ko ki be it ke jo try ko ki khon ba suspa ke jo Blei
có cái khôn cái job lại là bên đẹp ikine utrai jungi Blei jungi Jesus Christ ukren ngap ngan puli hapdeng jong pi lang ban cái tien cái jungu ha cái por cái ba Mynta ko cái it cái job utrai puli lang bat ngai cái tien cái job utrai puli lang bat ngai cái tien cái job lại bakan long cái jingker khui fi cái gospel jong Matthias ar peu sau cái nong cái khot cái ba khat ar kini cái tien kam day jong ubril kini kitin baki day baki long ki jong Blei kini kitin kam day bla crescendo bril kam day bla crescendo bril kini kitin la crescendo try la crescendo Blei la crescendo jisu kini kitin hak dengan Paul Mynta ni kebangan yo ban puli preng jong pi piang dengan kitin ke jo Blei piang dengan kitin ke jo try hak dengan kitin jong Blei pin shan jingkar ko pin ma jingkar ko pin yo piang ka jingkar ko hak jigen jong pi lang baga ke KTIEN ke jong troy hak ke por ke ba Mynta ke KTIEN jong troy ke lang ke ba bat kadan ka bor haleluya ka KTIEN ke jong troy nga ai ngu e ka KTIEN jo Blei nga skau ngu e ka KTIEN ke jong Blei nga skau kaman nga jing em ke jong nga shat kaman nga jing em jong na mar Blei kadan ke KTIEN ke jong troy kadan ke KTIEN ke ba em ke jong Blei haleluya ladam dan ke KTIEN ke jong Blei ke ban jihai ke jing em jong ada nga ai ngu yo Blei nga snyau ngu yo troy haduk kata namaru bastad namaru tau perkat nga banta ka jong ai nga ke KTIEN ke jong ai nga ke KTIEN ke jong Blei ubabha Blei badap daga jing it badap daga jing sngau sun ai badap daga jing isnai ngi upen yo ai nga ke KTIEN ke jong ngi sngau kemen ngi sngau ruspa namar Blei ngi don ke KTIEN ke jo Blei ngi sngau ruspa ke jing dok kala petlot nangi ke jing pang jing stam kala petlot nangi ke jing kala ken riak lot nangi bor jong jing dam kala ken riak lot nangi soitam na petyap oh haleluya sui kala petyap namar Blei ngi don ke KTIEN ke jong try ngi don ke KTIEN ke jong jisu ngi ai ngo yo Blei ngi yo ai ke KTIEN ke jong try ngi yen ke kerteng jisu ngi le ke no ngi le ke kerteng jisu ngi ya ke jing dua ngi im ke jing dua haleluya ngi yen ke jing dua haleluya ngi ai ngo yo try ngi yo ani ke KTIEN ke jong try ngi sngau ruspa bat ngi sngau dap biang namar Blei kadan ke KTIEN ke jong try kadan ke KTIEN ke ba ke jong Blei ke bangi yo ban ya bam menit ya ke bangi yo ban bam stop ya ke bangi yo ban bam ke GM jing hadok de kedang ci sendon bangi yo ban bam ke KTIEN ke jong try haleluya sengap ngan puli pedeng jong pi kumne ong try kumne ong jisu namar ba kapap kan man bon ka jing ki ba bon kan man krep haleluya utrai jing Jesus Christ ya thuhlupa ikani bat wong lupa ikani haki sei ba khaddu haki por ba khaddu haki yage ba khaddu wong pin yo pin sham ba pin mad daladi pin kendu daladi hapdeng ga jingal ti jong pi kom ki pikrem haleluya pin yo ba ka pop kan roy kan manbon ka pop kan roy bat kan manbon oh try Jesus Christ kat siapa pi pai pin yo tangka papa kat siapa pi yo pin yo tangka papa kat siapa pi ledro pin yo tangka pop sudah kan roy kan manbun hakane ka pateng kismi bakado ka por bakado ka ya bakado bat pin yo ka jing shisha ka man kriat ka jing ka man kriat jingit kaman kriat ong try Jesus Christ nga ong yepi hagani ka por ke ba Mynta shisha la pendap shisha la pendap what's ngau lingo what's ngau pala what's ngau lingo what's ngau pala la pendap ke jinga thuhlupa ga KTIEN ke jo try la pendap ke jing kren ga KTIEN ke jo Blei la pendap ke jing kren ke jo try jing Jesus Christ syai pi Mynta tang ka bam hok sudah syai bin pai Mynta tang ka pap sudah syai bin pai tang ka jing syukur sudah saudong tang ka jing snail saudong ka long kum ke sni jong Noah kiba di kiba bam snyoba kiba yak auria kiba le auria kita kiba im ke jing ijli ke pertoi
trai kiba yai sngob ha hai kini jing jat khalia ka ki perthoi ngio i nado kelong kpa kelong kami i sngo sanai balai ka jihado kat ni balai kalong hado kat ni ka dau ka jing trai dan bor jong sim jang dujak balai ka jihado kane kadai ka jing trai dan bor jong sim jang jingdom kadai ka jing trai dan bor jong syaitan ka jing trai dan bor jong ka basharkai ha ka se ba khat du kane ki ya ka ba khat du syaitan ukne iki breo na ka san ka jong balai na ki himana jong trai yo open jat shisha ha ka ki sngi ka ba kanta open gat iki ka kiat open gat iki ka drok open ngat iki ka aurea open ngat iki ka thok syukur open ngat iki ka bom hop open ngat iki ka jing ijli uta akhom iki kondrei jong syaitan ini sngi ka ba khat du ishar khai ka bangi iki jing jat kilong kapa ka jing jat kilong kami ka jing jat ki kon samla kat sebangi pai ki men sim ki ba koridor shisha ki men sim ki ba koridor shisha ni iki men sim ki ba koridor ni skausun ai ki men sim ki ba koridor ya ka bangi la duai parabor ya ka bangi pendan ka jing duai parabor ya ka bangi bo jing duai parabor naman ta kini ki men sim kilong kapa kilong ka ba koridor kilong kami kilong ki ba koridor shisha ki kon samla contation rang kilong ki ba koridor shisha kap ki barit kilong ki ba koridor shisha ni duai parabor ni pendan ka jing duai bo Blei in pelai ki naki bor jam buru same jaga jingdom but they can trade oh syaitan but naki bor jaga pop aurea ka pop claim ka pop dikiat ka thotim kita baro ke ni duai parabor bo Blei ni stylam ya daga jet ben riu khasi jentia jongi but baro hai ki men sem ki ba koridor ki jet ben riu baro ngi shai duai parabor ka jing trade dan bor jong syaitan hai ni ki sni ke lang ka ba syarkhai ko ki ba et ke joblai ko ki ba suspa ke jong trai ya ka bangi i kalong shisha kata ka jing et kalaman kriat kata ka jing et kalaman kriat shisha kata ka jing et Eka pi eka pi mat daladi kata ka jing tip lam ro shisha kala yap bat ka jing snow lam kala yap ka jing tip lam ka jing snow sanai lam kata ka jing shisha kaman kriat Hagin kisne wat snow lingo wat snow pla Henry ka deban jia ikine ka deban long ikine da marbalai ka ktin jong try ka deb ya thuhlupa bat ya ka deb ong lupa pim deban snow lingo pim deban snow pla ka deban jia ikine ke baro Mynta ngadon ban ong ipi kolong kpa Mynta ngadon ban ong ipi kolong kami Mynta ngadon ban ong ipi kon samla kan te ban sharang way boy jong ka por Mynta pin yip yalade pin pek yalade lada pi ilade ba pi Mynta pi laptop lada pi ilade Mynta pi otia ka pop pi Mynta pi ka pop pi Mynta pi shate shakom hal bodum syaitan ga jingem ga jumpi pi shate ka kiat pi shate ka auria pi shate ka thotin pi shate ka jing sobha ka pertoi ha ka por nga ong ya pi yo ka jing babe kan lap ya pi kumba gi breu ki si jong nawa ka lap ka jing babe ya ki nga ong ipi ka jingwan jong try ka bala hajan ka jingrong no ka bala hajan ya ka bakan om slam show Mynta nga ong ya pi to excitement palaim ya de shime ka rai ka jingkut jingmot ban kala ka bamat ban panmap iki pop jong pi no try ban panmap iki pop jong pi hakamat ke joblai ublai udang peli kata kalat udang peli kata kalenti da kata ka jing snai ka jong da kata ka jing bha ka jong da kata ka jing e ka jong bu un ai ya pi kata ka jing map ka jong hallelujah pek ngan ong ifi ka jing map ka joblai ka de ka randor bha pim la bela de pidon spa sekat no kan no pinom la ban tit ka jing map jong try u Blei u yo iba ba pim la ban seu ka jing randor jong ka jing map ka jing u yo i on dan no bela ban seu ka jing map jong android ka jing isnai ka jong bat ka jing bha ka jing de ka jing e jong u ong pim dan kaman seu namar ngai pim la ban seu
siu pimla ban siu de te kadau ngau Blei wang namar ngayo iba pimla ban siu de te kadau terwai ngi uterwai pi ong kum ne pim don kam ban siu pi don kam tang kane ko wai to pdiang nga ai ga jingmap ga jonga ye fi o ai ga jingma o ai ga jing penem o ai pi ka hima ga jing o ai pi ka buram ga jing o ko ki ba it ke jong trai udah it ya pi hadu kata-kata udah it ya nga udah it ya pi hadu kata-kata haleluya ka jing it ke jong Blei Kajing it kajing utrai ye badau thalik beriu jange ye ka bangi namla syo ban ya batai kajing jeleu bat kajing mayan kajing it kajing utrai kajing mayan kajing it kajing Blei oh kajing mayan kajing jeleu jang kajing mayan kajing it kajing utrai kajing it kajing Blei kajing it kajing Blei ka banga yeng hapdeng jong pi kum ne ka banga long nga ong ye pi wat buteng la ka jong kajing em wat casting la ka jong kajing em kala ka bamut no kloi e no e ka pop auria e no eka pop kalim no eka pop dikiat no ka thok ka shikot no ka jingem ke bajat pediang eu jisu pediang eu mensim khoi pediang ga jing ai ga jing pediang ga jing penem ga jo trai ha ga jingem ga jo pi shim ka rai pendam penrit ya di hakamat ga jo trai but eu jisu ya kalam ti ka hok im kalian tiga hak im ga jingem ga bakhoy yang ai kalian tiga bakhoy sumar khoy ya la ga jong ga jingem ya ga jing shisha kran ga jing shisha im ga jing shisha ya kan kom khtin joblay la kan kom khtin jo troy what shit thing kongo ga khtin ga joblay ya ga jinglam ga jomun sim khoy kongo ga jinglam ga jomun sim khoy umen sim joblay wi kai fi hallelujah umen sim jong troy wi kai fi den duai perbor ong troy penroy hangi ke jingit haleluya duai perbor how try Jesus Christ duai how Blei duai how try ang try penroy ngi ke jingit try penroy ke jingit kabangan nang ban iji ki mensim ki ba koridor kabangan nang ban iji ki paralok parajor bangan nang ban iji ki paramarjan kabangan iji ki ingkresem kabangan iji bangan long uta ubanang ban iji nga ong ye pi lade pi kraus pak sekat no kat no lade pi hacker dan sekat no kat no lade pi start sekat no kat no ro lade pi don nakat burom ke krau kat no ro lade pi laban le ke krau ro handroi lade pim don ke jingit pim long ai rama kamat ke jong Blei lade pim don ke jingit ngem long ai kamat jong try haleluya nga ong ifika khobar bamusim try ai ne kapor bamta bangan pensngau bangan yatho ka bangan sama preng jong pi shisha ka jingya thuhlupa ka khatin ka jong try ka jingkran ka khatin jong Blei la pendap ikine baro la pendap ikine wats ngau lingo kala long shisha ka dikisni kom kisni jong nawa la pendap ka bagi ka pop ka roi shisha bat ka ka jingit ka man kriat wats ngau lingo wats ngau pala shim yala di penkret yala ka jong ka jingam ready yala di long bela ready long bela pen crack ya de ban up ikata ka jingwan jong try ka jingrong no lano kan jia ngin sa lek no syabam jikot kene ka dok ngin sa e no kan kelaput no ne pertai oh hallelujah ngidawan kli bat ngin dalek kli hallelujah hallelujah ho yara hayandara labashande hallelujah nga ai ngo yo try nga ai ngo yo jisu nga syam yo jisu nga yo jisu nga ngau kemen ga jing em jonga ka pendap de ga jing kemen ga jing em jonga nga yo jisu hallelujah ngi dulut ike ru kam lele ngi yo jisu hallelujah oh jisu be it jonga jisu be it jong fi u jisu long ba thiang palat u jisu long ba bang palat u jisu thiang palat u krau jisu jonge u krau si shau Blei jonge hallelujah ka jing bang ga jong jisu ka jing thiang ga jong jisu ngan ong e pi imei pa jong pi mlaban ai fi kim laban ai fi pi imei pa jong pi akado andre ka jing thiang ka jong jisu ka jing bang ka jong jisu hallelujah de ka jing isnai ka jong try de ka jing it ka jong try ka jing bha ka jong Blei pi sham me ka jing bang ka jing thiang ka jong try hallelujah utrai jing krau palat hallelujah penkrek laga jong gajing em ready laga jong gajing em hallelujah try wan nu ko por ngene lek na syabam jekot katai ka try snong ka jong ka jong pi ka bau try le penkrek ne ka benta ka jong pi na menta ka jong ublen kar khui pi ublen kar khui ngene ka por ka benta ngan duai lengkot ne ka benta ka jong pi to ne duai
try jiso nga duai mata kilong kapa bat kilong kami ko tro ya rap iki abla isnaila me ki ka pod wa mata ki snap ka khobar ka jame ko tro ka jaka ka ba ki don ko try ka pod ka mata try ya rap iki try isnaila me ki try pen ko bar crescendo bar ka try pen dap ka ding ka revival ka jame ka jam ji try ka duai ka try ka jame try ka duai ka ding ka jame ko try ka jam ji oh hallelujah rabashan ka try ka jame ka jam ka jonki oh Blei jonga hallelujah oh ki mat jingker ko ki sham jingker ko oh ka bram nga ai shame kerteng jisu ngi pan hallelujah amen bat amen ublen kerkui fi ublen kerkui ngi ngin sekendo hawe pat ka por anda mensum try wan rak ka khubar ye ka bangan yo ban wan bani kendo fi sing cha sam jang pi kanu ka jaka ka fi don ringkat ki khubar ka jong try ublen kerkui fi namata ka bram jeng oh amen